Ladang imbet baru beliau ngina miyor gi jisam subhanahu blay. Tagada kata mo tagada jisu abo ai kum ong artli ban i utrai wo blay jemela ka donot muslim jing much perkat mereka bor-boro berbaaru om man i yo beliau. Kum i ladi. Tagada ngi haban consider begini artli ki. Iroi try. Shishangi sngo e bat sngo kmen. Saya si mendar kat lang biang kumni haneka studio ya kabang judan man la kapor. Bat ngi aingo yu blay ba kumni bi hi san ngut ngedan. Aingo try ka jinga e ko try ngia long kumni ko bangilong aingo kum ju epi ki ba e jong try ki ba jupet man la kapor man la khlimat man la kasngi. Kum juru ha ka jing dwai lang ga jong pi ngi aingo try ngi long kumni. Ba nget piru kum ju pia klan pia sat ba ba ka jinga e jong try nget pia long ko pia long. Bat kumjo ni kapo menta saya sien gidan ya kan kajinga kran ya kabang nya sam bat pi bat habang ya perkat anu meneng le shong mana kata kajing perkat jungi ya kata kajing wat ka jungi utra jisu ya kan ka ketien ya kapa nginya pet hatu kalong jingker khun lada ngimbet kata kajing lom siem ni ngimbet kata kajing ri jingi buturai namar ha gospel jun lukas kal no ba ari hangtu ngilap balakha jisu bat labatai ter ya kata ka jinglong jingim jingman ka jungu hende ka bakham sutonar ka jingya wa ka jungi ngialap ya ka khot habingi pet ha ka khot ka basau phong to ka tho ka ong teutau khna ulang san ulang krau boru hala ka mensiam bala pendap yu dak start bat ka jinga e jung blay kala don hu rengkat ba ka tau ka don kan de khot habingi pet na ka khot ka basan puar ka ong gumni uji suru ulang krau ha ka jing start bat ha ka renyeng bat ha ka jing skobha khamat ublay bat kibreo tekani kedika topik ya kabangi yo banya keren menta kasni hangtul batai ba kumnu ba uta u blay bangi shikri Jesus Christ ulong utau khna ko batai ya ka ba sopho unang san nang krau ka bor ba kamen siam ha ka ni start ru kumjuru ka jinga e jung blay ka don bat ha ka dokha basan puar kala kamban chu shu kong ba ulang krau ka start ba kerenyeng bat ka don ru ka jing sham subha ka jung blay bat ka jung gibreo bat nagani kamat nya perkhat bat nya plejing mot ba hatu ngilong kembulong jisu namar ba hangto labatai bat labatai sang tu ba kumnu bu jisu haga jelong doru usan haga jelong monsim rusan mat ma bar ka bagi pastor badan ne ka po mentama ngi aingo ublay sai sien i pastor maulong tribe pastor Roy Tribes of pastor arding do pastor bentai kumjo sebai pi ma sadan ma ngi aingo tra ma ba ngi perkhat ne ka ktien ba kata ka je perkhat ka jungi ni ong hatu long balakar khula ne yo jingker khun la do brio umbet ya ka julong siem la ne umbet ya kata julong do bakum ta ter ha jing perkhat jungi mara kata je perkhat tung libenya among ni libenya ngam jelio halo jani kamat en ka pomentang IT swai pastor bantai bentar ka bangi ka por en le ban batai Blay shibon pastor ya taga jingpule ke jongpi ya ka ba lapule ndo mena bat ngi skobang si saban perkat ka babel ka ong ti utau kena ula nang san Jisu ulan ang san na ka jinglong renyeng ke jong u. Kani ke jingkeli ya kani ke sngi ke menta hoi. Bon ki kristan, bon ki breu ki susan na ka renyeng na kim san na ka mensim. Tani ta Paul Ukraini kata na ngi puli na Hebrew ru mo ni ke lanong ka san ke khot ke ba khatwei ter ngi i hang ni. Dai sadon mi la an puli khndia. Hebrew san kharwei kom ni sepang jong u. Idan bon ki banong bat ki ba ban batai. Naba pila jialong ki balam kelut. Nambar habala day ya pi banlong ki nong hikai. Habakmi e kapor pi don kampen ban. Ba uno un hikai pat ya pi ya ki jingsdang ki tenrai beningkong ki orkel ublay. Ti hang ni lagi pejam. Ni bau ni wa tho ki Hebrew dai i ko mo tho domne. Usungo bitari ru. Wala da pej i ka kerta ka jongpi. Da pej i ka long ren yeng. Pilasan kumba juang ma lami baro live artli gibenya Henry aga jinglo men simpat klemdan jingsan sa kum ju shikum ju but long kum ju ishkum ju hi nei ta ka khin ge jong blay lemba ge jing persat simba ko tho ik Hebrew uda kren uda tho da ka jingdom namaru ong kumno haba fil ade men long ke no hikai Henry dang haban hikai ge ju ishke ju yepi hapoi biang shabas dang Yang tiki oracle ke jong blay, mot ia ki an ki jong blay,
Kemun pala lendet iru ikaan ke jong blay, empat tip iru ikaan ke jong blay. Hab hikai ke ju isi ke ju, pedek si pedek, bat kaju isi ke ju, petak si petak. Tading ta, abang ngepet, hang ni abang ipuli, apuli pastor mentan kong, tiu tau kena ulah nang san, ulah nang kraw boru haga mensim. Tading tangi, abang ipet yu jisu ngi bau ulah nang san si syaka ta ke jinglong renyeng ke jongu, bat kumjuk ulah nang kraw boru haga mensim. Tading ta abang ipuli ya ka jingem ke jongu jisu, kabamut uno babut yu jisu uday banang sanru, mo haga ta ka jinglong renyeng hakata ka jinglong mensim bagata ka boru ka dai sya banang kraw mdai man langgum ju ne ban sinang telot man syu ai daw ngau betelot ngau beduna ngau bopop kumta jinglong mensim I kumbasa not she not mkiu tang si poin ru lano nang no pastor yong Kadai pastor ha wapi keren. Syabangin keren yang kani bentang kwa ban ai kublai. Ya pi ha kani por ba menin gasngi ka khadwai tarik play don kat bat ngi hapo jawai. Ai kublai ya pi baro ki bawan sa jeseng. Mo bat ngangai ngin sayo ban pen iru ya ki jeseng chu jawai ngi klambe alive. Ngidap da kamen sim jis ngongu ya ki kamba ki bo trai ule bat khamtam pen em ya ki men sim ki bekodor. Mo pastor nin singi I katto ai kublai ya fi ginong song joai baro bat kisnong na chatiki than jain tia ba pi la ya poi bat kumjur nang ne na po shilong bat na kiwe ki jaga ba poi na mar ba pi ya utrai pi ru ki shakri jong blai bat ke kata pi man jangai pi ya wan lang bat ngila yo mat si sha ya ka jing kerku bat yai duai ba ka jing shakri chathi cha joai ru ba ka dang yai roi na ka benta ka hima ka jong trai ken bat ne ka por poi pat sa ne ka benta ha ne ka por mo kong bai ka keren ka keren chipang ka jing san kadon gawi ke hikai banganak sudah hikai kata kadai nak kitab cipun pau mo hei balapia ya kanong ban ai nong ya kita ki bangai haka nong ga bakhatwei ka ong kumne kitab cipun pau kwa ban puli haka ni ka po haka de khot ka ba khat pra ka ong kumne ti kila ki bitar lep kita ki kenja ben rio bat kata ka jing bitar jong me kala jia bat kata ka ya ban bishar ya ki nong yap bat ban ai nong haki syakri jome kita ki nong itu lupa hakita ki rukut bat hakita ki besyapting ya kerteng jome ki berit barang bat ki bekrau bateri bat ban penjat no ya kita ki penjat no ke pertai hang ne ke bible ka batai ya ki lightly ki kategori haban bishari ki bangai menengkong do ki nong itu lupa la ne kita ki syakri ki jong blai ke fightful ministry ke baar la ong ki rukut bat balai la kren ya ki briu ki besyapting yo blai Pi teng baling imsan nomor baro ki briu ki don haitai jing sapting yo blai. Hare ban poi sa kajing kot kajing long riu khoi ka bamat pidi bandon ka nam ba baharo akhmat ki briu. Kumno vindon ka nam ka babha ka wei na ka benta ka dei ka jing ai ne ka jong pi ka baar pi sange na ka kam ban kan persya yano. La ka dei ba si ong tin pareng ma backbiting la ne ban kan nadien la ne ban lorni la ne ban kan yakaba pim patip Namar teng ka subha ban judge ya kanu ka benta kumbai pastor man kani idang keren mo wat ka ke bangi upload apa ka social media kata hi kita ki AI yang ni kan mau ba yo ke bangi ngi keren ke di yo sngo na ki brio klam da tepat ya ka batikna ban teng kani ka penlong yang ngi ki bangai ba ngimsan ha ka jinglong mesem ka kejap no namar balai ka jing ko slide jong ka jing im ban ya dei para brio Barka kejap no ia kata namar boleh ngim dan pat ia kena babha. Hoi hakmat u boleh ngiting ngi kerteng ke jong boleh. Ngim le pop show ia ka ba mi ka di ngi elot. Hari hakmat ki brio pat ngim dan namar boleh. Kitu ki jing million pat ki kejap no wat ia ka jing ku ke jong boleh. Pat kumcuru kumbahang ni lakran sepang ya utrai. Namar arang pai haga kospa jong Lukas kanong ke baar haki art lagi record sao po ba san po arang tu. Finakan mau kabatai syapang ujisu kumukna. Bat ka ka bajia haka ni jaka ka dei ka ujisu usong haka temple. Haka kadakot ka basan puar. Hey ba kikmi kikpa kila lang namar balay laisngi lenti kikmi kikpa kila ya cakmat kiwan pa. Yang bat ka Mary ka ong bau Joseph ru ula so lang mo ulawat. Hari uang pamtip bangadai banle ya kabon ka jong kupa. But
Kani ka benta ba Ukraine kadai namar ba kini ki bisharno e Jisu kay balik kadai bakla. Ki bisharno e Jisu ba ulong bakla hadu bau penlang a ban pisa ban penlong yaki bakinwat ya hadu laisngi kum ta ter. Hadu Jisu ong balik pikiran ni kata. Wat ka Mary kala tip ya ka jing shisha u Jisu dei mono. Hane ka kloi ta banong balik mele kani. Ban hang ta upen kan mau ba pim tip banga haban le ya ka bon ke jong ukpa. Nasuna pastora fi penkan mau kata. Laisngi udan nete. Ulang dia tong kena. Kajingkli kalong uyo bam na uyo di na. Kulam kuslai lo jong kupa, kulam kuslai ya ka kami, kulam kuslai no ro. Udan banyo kran em yakhtien. Ni iu Jisu sante. Nadu udang kena ro la ilu pa ya ka jing san ka jong u. Ya ka jing kraw ka jong u baraba u kren bro ki da skolingo. Ya kata ka jing start ka jong u. Tading ta ni yu ya ka jing san ka jong trai. Ni ya ka jing dap ka jong u. Ni shay ta ka jing start. But ya ka jing ka jong play ka don ka jing jong u. Namar udan ka temple but uwi kli. But ngai war kiri orang ba kimno ban kli jikli. Ngala ba no fi ka jing long kristan di balong Jisu. Ngidan ka jeseng, ngidan ka jing chakri. Ni sngap, ngidir ban bu jingkli bang ngidang san. Ubangait ubambu jingkli umsan no. Namar balai fi subiang baik kel baai. Hale fi bu jingkli kayar ka jingtip jongpi. Barhaba kayar ka jingtip jongpi. Piru pila ban peniar ya kata ka jingtip sakiwei. Kalau menit pastor ubreu bompule Bible ram dan jikli ro. Re ubreu bompule na ka Bible ong gani kamot kumno. Ban ngi kum ki pastor ngi subang te ban batai. Namar balai ba uta ubreu upule ka ktien. Bat haba sung tu ngis ngobang ro ban batai. Kata ka berfikiran pastor ka day namar balay teng-teng abang isu yang mansukran hi bayam. Ngisu tenat hanrei ngimte pat kat no bakini ki basngap yang ngi ki sutu. Hari haba kami pat ka jingkli na kiyam ngisu tu ba kilong alert kat no kata ka jingkran ka jongi. Ki sngap kat no. Bat day namar kata ka jing sngap kawan ra ki bakindon ka jingkli. Bat kapan sobang yang ngi ro ban hikai om tangkat taban keren. Hari ke penlong yang ngiro ba nginlong bnia susu ya ka ktin jong ngiro kidang long banwat susu namar bele kini kidon ni ka jingkeli ngiso tenat ta kadon kata ba kadang peniar susu ru ya ki jingtep lada kamlong tang ngangai hang ne bau Jisu bu kli jikli uklam kadokti ba nga ngasan e ne kita ki ba hikai pa temple hanroi ngangai kita ki ba hikai am ki sulungo nama uni ukana banang kat arsnam ukeli ni ka jingkeli hai ba kiri orang ba ki kam keli mo pastorang. But nasnaw so mo ka ta ke ibang yakren dikasi. But kadalong siya kata ba abang itip yang nikutin ke jong blake di ka wanra shishu ingi bangin bu kita ke jingkli bangin ang yo shishu ke jingtip. But iiru ikata ka jim ke jong Jesus Christ ko mangilai kren menen do ka kerta bodong don asnam ura syong ka temple mankali ya kita ke jingkli. But nyaingo siya utrairu aba ujisu aba uhikai ru yang ktien ke jong blai ne uhikai ya ki brio spang ka parsi but babon ki brio ba ki snoi ta ka parsi ke jong Jisu am mut ki su snap no rai menopat bakli jingkli am spang ta ka parsi am kiritan kita gisenran but ki kli nama blai kim sutho kamut ayu ka ta ka parsi but ki wan namar ki snap ha rai Jisu ha Ukraine yang ta parsi Ukraine ha ki babon ki brio balingo adikani ko we balai ni kita ki babon ki pat ba am ki wan man kali. But kiritan kini ki senran ki jong ubat ki bakli but Jisu haba kini ki kliam ujuba ya ka jing kli ka jong ki pastor galer ka tamo nga ju spanat ban perkat mukli ktin pi ki senran ki sngap ba ka ktin ka jong blay namar ba ki senran Rai ki bam de senran hikai mangi ka to ka kot ba hikai ke bot na kot bang et tu Jadi besar. na fiom na Kalau basya sosi shisha bani i kata ma ba ya ke biki pastor kila pan kre na kaktian ke jong blai kam dire ka jing hikai ka ba shui thu khana puruskam ka de na kaktian jong blai te bani i baki banget ma ki wanra ya kita ki jing tho ma bakin tho ba lai pen i ke jing smart jong ki te hang to ta khado pat poi ha po ka pan khana ta kalong kila ada berkot ada non Dar lang ta tabyang. dalam kumta ka biang mo jadi kita long ba ka ngai ka sosi nga ha ka to por ba yu nga sodiao ba nambar ba ngai ka kerteng jong pi ada di kerteng tang jong iro so biang are ai kerteng jong pastor bantai pat kinut
poi papan kana te ngakan man ba pi papet kinom long kom tama Ko mala kran di sa ma hoi kalong ka jisusi. Rei what I begin chim sting ya ka tin ka jong play. Ne ka jing kai lim ba ki shakri ki jong play. I ba ha ba ki hikai na ka tin ka jong play. I ba kalong ka jing ku ya ka ta ka jim ka jungi iwe pe iwe. But kada dei sha ka taru aba ipet ya ka jim ka jong jis kwestru. Ni isha kumba ka tin ka jong play ka ong bo la san ha ka jing sam subha ka jong play ba ka jing sam subha ka jong ubreu. Kamumod ublay undan bay kajing sam sobha ka jong u ha ka jim ka jong unu ubreu am ubawan ban penret akhmat ka jong blay. Ini isya ka jim ka jong jiskus ka kren bahai kata. Tinapet mga mangiwan ra kini am ni ina do ka kerta ka jong ka bakar arsnam. Udah syong ha ka temple ka jong blay. Ban keli ikijing keli. Ban ngi iru am ha ka po bulas dang ru ka jing shikri ka jong u. Ka jing shikri ka jong u jiskus am ka di ka jing shikri ka bayar. Bat babon ki breu bat babon ki pat ba ki bot na din ka jong jiskus. Rek ka itnat pat ya ka GM ka jong jiskus am kari kani ka way. Ba udah don bay ka por bani syong bani keren baru kupa ha ka jaka ka bakenca. Kata ka di ka jing shisha. Kaktian ka jong bleng ina puli gospel ka jong Marcus, kaktian ka jong bleng ina puli gospel ka jong Matias ka kani kata. Shwa bakan mi ka sngi uji sula de syong bani keren baru kupa. Ha kita jaka ki bakenca. Hadian wala de besar kita kisan hajar, baru la pelat no iru kita kisan hajar. Da kita kisan ligi pu bat alti gidokha. Kaktian ka jong bleh ba ulah ong ru kisan ran let siliang rei ma upat marwai ulah syong ka jaka ka bekenja bani keren baru kupa. Wat aga por ka ba bun kam tam do ha ka jim ka jong jiskus udan ni ka por. Bat ngi isya ka ta balai udan ka di ka jim susubha mar ud penret akhmat ka jong kupa. Kata ka di ka jing sya ka jim ka jong aba jingi wei pi wei ru la dang aba ngi wei pi wei ki basut ho ya ka ka bo bleu la le ha ka jim ka jongi. Ka habangi don bat ublay kan don mek jim sam subha ka jong blay halo ka jim ka jongi u David udah mat ya kata hai ka sam ba apply ka tien ka jong blay ka ong ka jim sam subha ka jong ka tien ka jong blay ka ong ka jim ba ka jim snake ka jong blay kini bot ya nga balay ka jim ba ka jim snake ka jong blay ka bot u David maru David open subha la di how try kata ka di ka jim sha ka jim ka jongi Kadai kata kaban kong pat syon poi ublay uhaban syam syam subha syon ubreu. Talada ubreu umdan ya kajing syam subha na ubreu. Te un yo no kajing syam subha na ublay. Fi bun sin ik fokus bitang ublay am iklat no ikibreu ta. Kibreu ki perkat ayo yang i. Hatuk ki ni yo an am shishay kajing syam subha na kibreu. Mo kadai kata ba lada ubreu pat syania yang i lada ubreu umpat lom tate yang i umpat syania. Lada ubreu ya ubreu umpat syania namar uta ubreu umbet bat kibreu. Talada ubreu umpat bet bat kibreu umpat tikena ne ubreu tu benlongkom no. Tade hinta kibreu ru kimpat syania itu ubreu na ya kran gi syania no blai. Tade hinta ujisu em kat bau nang san usan haga jinglong riang ga jong usan haga ta bor haga ta jing long men sim ga jong uma but i yang ni la pendap yu da ka jing start badak da ka jing ai blai. Bahkan ni record ko yong tulan nang crowd ga jing start ba ka riang ba ka jing syam sungu ba mo hakmat ublai bat kibreu. Tade kita ngasngob ini ka wai lada. Ngimbet bat kibreu am ngimla an bet ublai. Lada ngimbet baru breu am nginum yor gi jing subhanahu ublai. Tagada kata mo tagada jisu abo ai ye kum ong artli ban e you try ublai je mera ka download muslim jing much perkat mera ka bor baaru om man e je ubreu. Kum e je ladi. Tagada ngi haban consider bagini artli ke. Talada ngim long kumta usin ngi kristan long ta dam di bang syukran ben syukran kho. Kadi kata ngimbet bar kibreu bun sin ngi pan pisa ni kibreu ngim ju siu ta ka pisa. Lada kadai ke jong ti kibreu hap kan ma tu ban siu ru. Rela le you tang yong le you. Akan ma makan ni dan tu iba lisit jing tiet tu tes yang ada kam none. La poe do ars pa lai po na kanon ta pisa. O nga nyu punyo tu ka. Bang nyu punyo no nyu punyo. Ta sha sha bo biang ni sai biang ta nyu ini. La nyu. Oh ala baklava. Talada nga di ba tak syukur ba komen no ta kita de. Simla ikalet biang am. Da syubuk la dau tau ba pat di ba syupet itu dukan mestap syubuk wan kalok jan miet. Sim jikan kalok sembiang jikan tu lok tu la akut. Ke speed ni lah. Tak kamu mau un hap ka jing un kan mau oh di tu pastor pulang mana.
Lakum baklani tu la bam ai pisa jonga. Teladang ikemen man bam ya ka pisa jong ki beri ka setengkar teka. Yo ba ka syak hati pa de sila karla. Yo ngingim justu ikata ba kadan be ka jing syak hati ladang ik hati na ki beri. Tadi inta ki setengkar ta ki sepia kam tam ha ba de ba pisa pilan. Ubri bombej ba pisa pilan ya monombej ra kai ke ero. Kadai pastor nomar fingilap ri kata ka Lukas klanong ka ba kanri mo pastor. Kada keren ya kata ka ba kada ong kada khot ka ba shipo. Jar ubala banshania hai ba kindiat ulong ubala banshania ha ka ba shibun ru. Bajar uba long ubam hok hai ba kindiat ulong ubam hok ha ki shibun ru. Namar kata lada pimsem la long ki bala banshania shaphang ka spa bam hok uai banshania happy ya ka spa ka basisya. Akan lupa aktin jong tra. Ada para brio umyo ke jing shania ta. Kumno kan utama ublay shania ingi ka spa baneng. Pi sutho ya kan nga sutho kini ke sanran jong jisu. Haba keyboard yu jisu ya, keyboard bu jisu di misaya. Udah tang Andrew ang bangila syam yu misaya. Henry kiwe ki shubot ba dia kata kyong uni di mono. Kita lengo ta. Uni di mono. Dan berkhot yu nong hikai. Dan berkhot yu nong itu lupa. Hari kim tip di tang Andrew bang asutu gospel Yohanes kada ong ba ngala syam yu misaya. But kabamot kini ki bot ba Henry ki shania ki pet yu jisu. Ban ngiyo I hadu ka gospel ka jeng Yohanes. Ba ujisu ang apiwan man kem yang apalat nyo ikini pat akal nong bakat pra. Fi kata keng lagi jeng shania. Ba ujisu ushania hadu bakot baru udah dua iru ya kata. Baru orang ya kiba mela ai we kam chum lat nyo tau kon. Uba syukur. Fi kani gadi ke yang mengi haban suntu bakibri ku shania am ingi. Nama sistem ba shania am ngala ruban ong ya fi ublay uwan ra ka jeng sobha. But kata ka jing shania kawan habayo I hai kam hai iktien but haki jing le jing I berit. Mde ya kabahe. Nama ka Bible kada keren ha gospel jong Lukas hang ne kada keren ka ong. Ubamla man shania syapang ka spa mamhong. Kabamut kani ka spa kani ka partai ka bangidon. Mla man shania langta ong hai ita I berit ta. Hai ba kindiat mla man shania. Kabamut ngihap masong tu. Gibru kila man shania ingi hai ba kindiat do. Kabae hagani ka por ka mentale kam tam ai ka spas dem ba aku le dong ka jing man briu jing long briu kelahiran hadu kata ba mla man shania manong tip briu long kumno une long kumno ban kan ni em larang imio ai ka jing shania na ki briu tarai no blay un ai ngi ta spa badeng Lagi beliau ki syupanan kam yu blay. Ki nang banduai ki nang ban. Keren ni ka ktien ka jong blay ki pen biet ki beliau. Ki beliau namar ba tip ya ka ktien ki ngap oh ni malar yu blay ba nu beliau. Ni ka beliau ki ai ka bisa. ne ka kam batrai ki Ka ai kam ka batrai ki shania da. Ndrai ka kam ba ka ktien klam poi se sinor. Bagade ka tam ka wara ka jingla ran ru ya ka kteng Jesus Christ. Pasal ka wai de kum ki pastor ki shania na em ya fi. Ha ka wai de ba ka jing ai ru. Tagade kata haba ki pastor ki la ban shania ya fi ha ka jing ai. Tagmo ka don ka blessing jong ki pastor ha ka jing em ki jong fi. Pasini ki pastor ki mdai ki bala shulong tangkum kita ki breu ya ka balong kum ki breu ki Ramadan. Ki ki bala jiet do belai. Tading ta haba pi sham ki jing sam subhanahu pastor na kita ki bala jiet ki jong belai piyo ki jing sam subhanahu ki jong belai. Mdai ta mengi syukran ngi I ya kata mo haga jing syukri ki jong I. Habangi sutunat ino habangi sung iet ino ni I shisha ka jing kerku ki jong belai ka jing jong tau belai. Nomor pastor fi am. kadai Nomor fi om na. Kira usah. Ni kata mah. Lagi babuan ki banget ngalaban dong bah ki ba kiyo ka jing sobha. Jong ki pastor kiyo kawan ru ka jing sobha ro no blade. Mo ni kadan ka jing kentio ma ki bam dan ni menta ki ladan. Yung ki bamlong bapli ki dan napeng ki tangka kamro kim dan menta ki kiyo te ka kamro. Ki syukwa dan le bapli ma ki ba jenjar sya ru kata-kata ki ang ikwa skuti palat te ban ni ban syakri yu trai. Badan jing sobha kiyo te skuti ru. Ki syakri sisya yu trai ngi tai kata ki jing kentio ko jong trai ki jing ki. Dan kiba syakri bi ublay kiban jeseng bay shwai ka por kila poi kila shong tik itai jaka
Kim kuat menun syong tu jaka mata Islam nak duk. Ki dalam faithful kim ju pep ya ke jeseng. Aku ke pos pastor ngi layo kam. Kaji subang ngi kong ki pastor ngi suit ni kita ite sisa. Ni tai di sisa iskun sisa ya kata ke jing it ke jang iu try. Mana ni kata ke jing tista kata ke jing long faithful. Ni sisa. Kawan kata ke jing suit kerpang. Mana pastor? Aku beri ki bagi syakri syai ublayam. Dalam kata ke jing sungu it kerpang. Kajing sungu it kerpang ba jisian ba ladan kata kajing sungu it am kawan si sya ka favor no blai haba yo ka favor ka jong kibriu kamu kawan ka favor no blai ro Kalau kum garut teh. Kawa yo Aisyah ka jik sim sobha am. Te hadu penban ka da yo sendan di boas bo. Nama kajing bot hi jong kajing syam sobha, kamdai da kajing trailer jong. Kadai ber kajing ai, kajong utrai yang pen sobha. Yang abat, yang hilang. Mo? Kabamot ban yo ia katapat mo ba kasti sinong Galatia kanong ban redo ka bakandai ko. Te ha ka bale bah what I bangin man tachu namar ha ka ya babiang nginyo ot ladangim du borno. Ladangim du borno nginyo ot ba. Ngim de ban man tach ta. Ha ka ban syakri blai ha ka ban le bah ki syakri ki jang blai. Sule bah ba balik jeseng ka de ka wei na ka benta ka ba atam ngile ban le jeseng ban sngap ya ka tin ka jang blai. Ban ba pidon hayeng pe TV ban ba pidon bilek kata-kata sengap ye kaktin jumle ke dei ke benta ba bat ha ka ya ba biang pinyo od bai ya kata ka nong kum bai pastor dang kan ma ki bangai ki ya thu kum ta ka ja bai kata na marle kare ta ka ban ai ne si ai ne bai bi ba turai bi ai ne ba kita ki syakri jong blai long faithful bat kita ki syakri ki jong blai si sen bilang faithful am ngaku abanong ifi blai ru ngaku abanong hi upelong ifi ba fin long fruitful Cisen filong faithful, ublain pelong fi fruitful. Lada pimlong faithful, tak boleh melar. Mok tin kasih orang ngilong ki bayai ne, ublain pelong ngi basaiso. Lada ngilong ki bayai ne, nginum saiso. Namar belai, kijing le jongi hi, kamon ra iya kaji syam sobha jong belai. Dei kata kasih yong, ke ei banganga keren, ke ei ke banganga perkat, ke ei ke baka jinglong ke jonga kalong, ke persobhan em yu belai. Lada ya ublain lada ngam persobha, kumnungan kmi lenti ya kaji syam sobha jong belai kaji em jonga. Te kata ka dei ka benta em ka ba ngi haban so da perkat le u David man ai nuksa ule ayu hi ke u kam le ai hero em hare tang ka we em tre ban le pop te ya u blai tre ban yang persya ya u blai tre ban ra ya ka kti ya u syakri jong blai ya sol bul ayo ban peniap arsin ya u tre ban ra ya ka kti ulang hok adu kata ule tem gitar be ya khmat jong o kren ben ai ruem pinum yo sngo onda bola sya peniap usol udah kenal meliwat de kamat robat kita gimana le bah udah kurku yaki dah hi blem kurku yo udah awan ra ya ka jisham sobha adu bo debet wang ngadai mono ba yeng jong ngadai mono adu song ngo mo waban ong nak kenyok tu lak bun pelat ani absyua ken syua lak bun pelat tegeni kepeladan tu nai kentiu tan usngo lengok tu namar belai kau ikut dia jenglong pindapai ke jong hi, kadai ke jingai ne ke jong But kajisham sobha ngiyo ade kata favor fi. Ngasutu ikani kau mau ngidon ki kuon ni chu non ta kidon ki ba ye ki kuon jongi ki ba ri ba sumaram. Kuon jongi temla li re ki. Temla manai ai. Hada kum kumi kpa am ya kita tengi tepe. Ngino la kanoi. Namar boleh pila le ba. Ya i kuon. Tengah perkat Pada filek bahai syakri jong boleh tu boleh try unum syam sobar bi. Tota ni lah syakri boleh tu melawan lah ye bi. Ada kan mau tahu boleh en ta jong pi. Ba un kur ku ye pi nama filek bahai yu syakri jong. Dia kata ong lada pi ai tang kaum kreat syukri yu syakri jong a. Film do ye ka jingkur ku. Film do te kanong. Sisa. Fi kata ka de ke baktian jong boleh kala keren mau pastor ngiyo iru ye kata kidon ki yang boleh bahai ngi. Ngalangok syu ne be shikar ba ong syu ki syu ong be hoy pastor kim cuba teng ki skiai ne be ki abet uble kur kui nuk sa pi ma pi sia sebentar hang ni de bosong anu kret ne se jangai hang ni bosong mun syua ki be pi long ban ta ki pi long pak la e per ngangai piru pi ila ban ila ban senia ki pastor mo ban i ke kam ke jam ban i ke future la jong bangan long senran jong ki pastor bangan bot yaki kam dei ke besuk
Pernah gitu tunjuk bebon. Apa yang sejuk bobon, om dei tangki exam teaching puli ada kiwe ru benta. Namar filang faithful page menta. Nganum nyawi ki jigir khu ki jangpi. Mo, namar kata fi tip bah. Hari yo ide ya kata. Even mengiru ngisu tu mensyua kita bisa kiri jang playam. Ngisulang faithful page, subiang page. Teng im su tu kadon ka jabing kala bitar hari ka download kong. Ya. Ya isya. Pekapi Joshua berkalap sa. Muna bom dami Moses. Kini saya kong yali nyok Moses kong em. Tadi ingat lah lali tarai. Bawa lari biu ide katanya. Lah ide tu sol ate bay banyo. Hari kia penret deh kata. Sekawai lagi tip ya ketian boleh. Kita biktir je boleh. Lagi cingkular jeng boleh. Kan abet tikari. Nah. Kebetul dah kedut bagangan. Hari kia up deh. Namar ba up. Fi Joshua ngat hari 4 Julai mun mudur ba ulong dong yalam. 4 Julai mun mudur. Hari boleh ujit senani ulong dong yalam. Bat ba uru ulong faithful hadu kata kerahap balalek bah. Yaki syakri jong Wang Martin late sapo Jericho wang pek. Pek je kata kayeng syua. Late bah syua kata kayeng. Pek kita ki breu jo kata kayeng. Wat kata kita. Fi kata ka de ki syam sobha. Kila lihat bahaya ki syakri ki mau try tu gitu ki arnut mau. Kina sentiat. Fi ka Bible le kadap. Ka riu kan thai. She come. Ka kloy ban come tau Elijah. Aja. Last time kita nam sniu ka bampu om tang maka ka Bible le om ka yeng jong ka. Ketua Gabriel apor Elisha. Kala lihat bahaya Elisha. Kayo kon. Kayo jingkirku. Wat bayap ru try dong penem. Ka syam sobha ka de kata. Ka syam sobha am ka de kata. Beteng yung ngin kumno ngin yo ka syam sobha jong blem. Dai yo bleng in 4 Julai ban yo i. Para breu ngin yo i. Pilek kumno ki syakri jong blem. Ne pilek kumno ka jing syakri. Fi balai hang ne yo Jisu la ong bodan ke syam sobha jong blem buki breu. Namar hang ne hapot temple am uklam penram yo kino hikai. Ukli ke jing geli. Baki am kila syam sobha baki on ne yo ka kani ke jing sta. Kila so kemanda yo. Kata ta kani ke syam sobha. Namar Jisu ulong yai ne. Kan nuksa ka bakrau de ka jong utrai ke jing long. Ba utrai ulong yai ne. Bat ki seran jong hadu ki sijiam ukam le benje ki weiro om na kata wadi ka marry ka keme waiti so honest pika tare ke jeng long bat ngipan mentang yap kali kum ki kristan ngidon na am mentang nek jidon meta kedokti na Kam setengah tu ban kedokti. ban kedokti ban keren ban ya tulorni syapang ki Tam tam li de la ya song lang. Gadon tu kasam benengkong. Tu kat benengkong ko om no. Kong suk utau breu ubam yat ha ka jing sela ki bamman. Lemni ubam yang ha kelenti ki nong pap. Lemni ubam syong ha ka jika syong ki bar kheben. Ulong kom no. Henry uba ka jing so bha jong u ka ha hukum utrai bat ha ka hukum trai upar khat senya sengi. Tiun long kum uding balathung harut ki wa uba sei lo so halaki ayam kasla jong u ru kam telor no bat ke ru ka ba ule kan man bha. Amen. Setiang na ketian. Subang do kata. Ubreu ita ubam ya selabat. Kita kinong pop dah. Kita ki bam syong jaga jigir keben. Mano keben yi syakri jong blay. Ne bar keben yi breu. Ne kom ta. Ta ka bapet po ana ta ka bapet. Ma isi. Ta ubreu yo abe ke jing syam subang ne. Simple. syam sobha ka de kata le bhai ye ki syakri jong blai le bhai hey ba fi syakri para breu long ho Fide yo ibe ya kisam subha. Mo seorang. Man, kadai siya mo, sunat bine mo, kat bengi yang ya keren sepang kata ka, baki kini ki brio kilia bahai ki syakri ki jong blay. Baka we kadaro baki brio kilia bahai ki syakri ki jong blay, kadai baki i, ya kata ka jingkot ki jong blay, ha ka jing ki jong ki. Ma abang ya kumbang kira mene ka to ka nong shunam mo, sunat kay baka ktir ka jong blay. Kabatay sepang ka jinglong jong ka to ka nong shunam, ha baka i, yaw Elisha. Ktir ka jong blay nga chipuli ka RCM lenong ka ba? Lenong ka ba sao? Kedekot ka ba prater teng chom ni. Ti kala ja ko igas ngi ba Elisha ulalit poi sha shunem. Badang tala don ka kentei ba kraw butri. Ba kala pen bor yu ban bam jimbam. Ba kala long kumta. Ba kat ba ulet poi hangta ujulai rong chata ban bam jimbam. Ti kala ong ha utnga jong ka hakmi nga suthu ba uni ulong ubre ba ko jong blay ubayat nangi barabor. Mur kay iti
ya kata ka dur ka jong blay ha ka GM ka jong Elisha but namar ba kay I ka dur ka jong blay ka GM ka jong Elisha uyo ka jing Syam Subha na kani ka brio baga dai siya namar ba Elisha uyo ka jing Syam Subha na kani ka brio ko yo ka jing Syam Subha no blay kabumod kay bangi bet yo at bet mo kawan lang ti give and take ti but kani ka brio am ka le bha shakri jong blay ha ka ringkat jing jile bha blay do ku ya ka GM ka jong ka blay ku ya ka yeng ka jong ka ko maner pasoi loong fi ai kom kriat tang shukri ka ong tang kom kriat kampar kran ni ka bam tong kriat ti kanong jing shakri perkat kanili ka ai sinan dai yeng pensnas nan dai yeng ba man ka por bu ya lam tiang ta unrung ba unja thai ka jing ku jong blay ha ka GM jong ta ka brio but Kita lah semua siya Lo no pediang yun ang isulo pa uyo ikanong Nung gijong supa. Uno pediang shikri jong bulay uyo ikanong gijong shikri bulay. Subang mo. Kadang gue jaka ba wan jik sikri than ng kondong. Siya kata kathan man ta am kadang kendam sniyo mo ba ki jiktung titap kami bharat eh. Tiki paras nong prathau kitap ba syata ki juwan ki sikri jomblay ban pelong jesang eh. Ki kili ken pisat ai bam ne mi ki pastor jang pi ki wan. Yong ban bi ki wan sini ngim chu pha thli ki ngi ai bam bet. Tiki yong kumno phila ban ai bam ha ka pedeng jong kendam sniyo ma ba ka snong jing ban ta kami eh te jingtung jingtap. Yang ni te gili ye ki sakri jong blay tingi ai beng kumnung in patli te ki tingi ai ka bam yang I pat utrai pendap bet te kita baro ki basa marjan ha ta ka sinong ha ta jan jong ta yang ta sinong am ki wan be ban keli ye ki te ki lingo ki dang bot ki ong ba ki pastor ki bawan la shelong ha ki wan rakhau lupa na setira andai pat ki pen I ken ki om de bagi ki wan rakhau ki pastor ki ong ai ba mangi de utrai pot kurkhui ki te yo I te kata ka jing sem sobha te ha ta ka yang Kanon tu kui yeng ro ngilay alap sien mo pastor. Siti tanywa. Kan kadai kata amba katu kasnong am pediang rengi. Kapediang tang tu kui yeng ini. Haisnem arajar kendai ni pong tai. Kata kadai ka subang ada. Tang tu kui yeng kapediang ngi ka ai jai ngi ka ai ba ngi ka le bahai ngi. Tang hadit setiaw am. Katu kasnong ka pulo lo berkhot. Ta ka yeng siti kong ka lan. Maka dah semua pela long. Kani ka yin ji kong don hapdeng. Apa deng? Nang ni ka dinggawan ka ya kani ka yin ka ing nang ni pat. Maka dah pensaki ben. Badi abril ru. Ha, maka dah ya beri haru kata. Nama ka dai ka yo mo. Ka ding yin yo si gitu kisah atar ki beri ka ing lot. Hari ka yin ka so ing kam ing. Namar balai. Namar apa priang. Mai ji shali sa chen sesor. Ya kendu. Hari ida lek kenang nama isu tu bumdan berpediang kata ka snong ke jong I ida lek kenang ngili perkat baik dadap yalap linyo ngili kham tip yere kata don ba pengkre bam pengkre nama kata ka khadu do kider ki bon deli ki snong ya lek ang tu apa war ban yalap kata ka mit ke khadu do ban yalap ba I pastor Iwan ban man shaus don ngi di kren don mai but ki bri kim pediang la but kemau ru ba I pastor ikren ni kitin yang lana pimpediang ya ketien ke bang keren jong utrai pimpediang yang utrai pinyu I ke hangane kisnong tu pigi ja ta den stio tu pinyu I stio I pastor ngasara I kamparkat makan longkum ta hanre I ya tho namar balik kibriu satu kalong kom ne kidon me itu kemensiam long ne mensim nyam kemensiam persya pin I bai pimpediang la khot kala bomod I donne ti we anggot kena ai kum ti donne Kasu tu ya kita dari tang tunong buah aja kita kila iwan. Henry kita kibri wam kita kisko beri hop hatai rajong. Kiklamwan hakas nong jeki kerja kata apa. Baditai kong tang kayeng ke jong Namar kawai ke dai bagi klam poi perkhang ini ong linyo po bos. Stoi dan to ka bos ba blue mo. Iwan sha ong ban linyo. Ada wajib sang lai tap tiar di ong tai kong ong ali bam Joshua. Ida pen kroe ka bam. Tengi dia perkhat ini na satu ia tu bang Isa Justor. Idawan kanang kerpang. But hadin siti yo ublay ai kanong I ba usneng yo nong bamdo. Keding ka kamla ban bamdo. Kani gadi ka bangi hatang tangi haban sa gila yo I dal de. Yakum kita ki jinja. Haki yeng jong ki babur ko pi eto mo pi. Mo ki ong mo pasto warak khao na silong. Umrak khao rak tien pat. Berkata ka kedien ka penroy. Ya kata ka kyuja ka kyushet gen. Kapan roy hey babu you tau kupu guys bagi tak umpeniang kan namar bari habas sin on ketien jong blay karon ke jing roy bagi ketien jong blay ba pi priang ki sakri jong blay
kadon ke nong ga bakrau namar balai ublay wang ada ki pediang epi ki pediang yang jusu ada ki pediang fi no kesnong balai ke pediang epi ke pediang yang ki kentat epi kentat yang pi tang ngingim su thu pat dia kata hang ni ke por ke bamenta tadai namar kata nasngo em kan mau bet apa ki ong syakri jong balai burom eki hanrei hoi ki don parro ya kani tangan haban kran ni ke jisha ki don parro ki babenu pulit lani ki penon kam mangang ki kam le pi haban pet laba ki so ada VOE ki so tadi kata hanrei wat wan keren wan kedokti khat kalau David you sol keren la fi su thu ba so ki kembiang ke ba fi kier ku kier David ke upet jangai no sol hanrei keren sniu you so kani kan si ong bai wala ra bosniu war keren sniu hira namar borok tip bosniu ta shu kier no eladi kumbo David u kier eladi no sol ke na kumno na Justru ong sian kem ki besen. Cemnut kem ki paro bang akan mau ya kata mo ya ki itu ki breu ki ba don ha to kasnong beria. Te aba ki wan yalap. Kasnong beria ba wan yalap upol. Ki da check da khtien. Ya. Kini yalap ni yalap ket kum khtien. Kita tip ya khtien da ka bastenat golong kata. Henry menta ba golong shkentai la kentai. Kalam da pej na khtien tip ka Bible don hayeng. Kyong ay kita isikri lam ler ginoy kay lam ler. Ginoy kay bakla. ta kan Ya ki bahi kay bakla ba obyang kata na. bat ke bagem tip tu namar bo ashti ke ba arti munthi nong basa wala kran bastor ba kibreu kini kiski menta kin sobang ke purus kam mdei kan ke jing tho mo ba fikir Dan ki skor ki badaj. namar Kim kim sungobang man sngap. kim sotunat bat ngi em ha kan ke perthai kini ke perthai kumba ka kan gospel yo honest lai khat khandak subah puli hi pastorang Kanite kalong kata kajing penram, bakata kajing syai kalawan ha kaperthai, baki brio ki ye kamtam ya kajing dom ban ya kata kajing syai, na bakilong bamman ki jing le joki. fi namar kani ke jing long bamman jong ki pastor wat kim la man priang te ke jing sha jong ka gospel ban namar ba kim la man priang da kata ka bo jong ke jing bamman ki bishar no ki bishar be dai ti jing mo bamman hatu fila bishar si sha na ka tin jong belai kadai kata kan pihak man bishar kadon ne em kat kum ka tin ke jong ublai kate badai na mata ngasu semua baik ini yo isyam sobha jong belai em kadai bang itip ban syakri ya ublai lama ba syakri ya kibreu kumno bangin suthu kini gide syakri long hok kita syakri jong belai ngasi ong fidelik jesang pila suthu ane ke jesang kadon ke jing penem pila yo ke jing kala long hok bagi kita ki pastor wanum lek chene satai wanum iu chene satai ngakar mau sen musyang onga onga kabas di pejul kinong elap hari wa kit kinong elap ya kim wan hayeng jong pi par pi stom onga dei kata don handai la fi suthu bat hai ba pi don kam don ke jing kai ke badai pat tatai pihak buat kan ba pin san da ala sampai pi ai ne la pin san pat kalau ke mama pat dia ke jing long mensim jong pi pat namar haka singi jong ke jing bishat long beli kamwat pat hai ba pi la yo pat em yai ne ba syakri yang babun sen ki wakla ka de gane ngile syaka balang ngidon syaka jing syakri lang ba ki ngi khmi ba ka jing syakri kan le e yang ni kan le ba kan yarap kan ta ter ngasi buru ne jing kli pi pa pila le ayum ta jing syakri pi yang lang ne namar ki babun ba ki bre ka jing syakri ka de ka mo ki pastor balada ki pastor ki peniat pat oh kini pastor mailat hakajimu jufi fila don lupa kata jik syakri di jogi pastor tedai namar kata pobon se nama bilai syakri syakri wat kmi ke syakri gale ayu pigen pila le ayu ta jik syakri pigen pila le ayu nam tau try man ba doing i doai begini go try le yang kata ai kata try do clear pila ayu yang tatala am jubab talai tedai namar kata ngasoban challenge bi ban yo ke chem sobha ga jong blai habot bu ini ke jingkeli ngala le yun tau try ngala le fi jisu yo om tang bu aga jing long rieng ke jong om ha ka jing start ke jong hare udah don ni kan ke kentin jing sem soba hakma du blay baru brio bal hakini ke si du na ba ngasi yong ke jing sem soba em ke pelong ke bukan ngasuna don we nong elap wong pumne don tau brio ta ka snong ba udan ha ka ta ka snong umdani e ke kam hare usakri udoi be you blay Kawai ke sengi, wan kata kawai ke masih hakasem ke jong o. Berapa wan tak masih hakasem ke jong o, kiwan kita ki try, kiwan shim tak masih wang akawan shim inti ki masih jong pi. Kiwan hi,
wan hi ni we masi tiki alam no pat yau ne masi shiyeng la shai ke siu ne masi wara so shpau tuli ki masi but kumta kita try ki wan biang ong helam no wanga ta khaman ta ban ni shpau na shpau wara arpo hadu bo try ong rino ini masi mapihi na makini masi kim tre bansa belai u blayam uniu bre u dwai ke ne wang ablay ngam dan kam lam da me ai kam u blay wara kam dai ora bini masi non pisa betet masi hadu ba kita try ki ong me piri ke masi onda la pisa siu pat ingi ke dor hadin yo ta kisam sobha jong blay na ka bamlong ai sa ka bamlong ai ho i bun sen ngi yo so ke jing pla nang na popotanet ni ai ka ba so pla ba gini ke jing pla pin lap ba ki ong ngim tan ni ai ka kam kawan hi da ka kam kawan hi katam de jisam sobha jong blay ta ka de ke pat dan bawan terwahi thiet no ngani sunga ông padang bisa am lele sa siu kata am de jisam sobha blay ta ka de ke pat bat kata yang ke kamba pi sutu hai ke sobha jong blay ke kata ta lele Kibriu ki ong ani bamla banlong. Habadon jisam sobha jong blay mi ka bamlong ru along. Kata ka jisam sobha blay. La ramdan jisam sobha jong blay ya ka kambala ya kut ru ka plop no. Kamu mdan jisam sobha jong blay. Balai kamdan namar bapi pat ya ka ban sobha blay. Pi kan ngasna jisu dan ke jik start. Udan ke cikot ke ta renyeng ke jong. Ba udan ke jisam sobha ngasi ong ha ke jing mi don kambhai ke ni. Ke jik start ke jong blay. Ngin kot hagarin yang kajing dak pura upol utho ia kata sti chino besar no basau maka bentip yukres mat angin don ke cham sobha jong blay ba si sen don kata la banong kumbong ke jirai jong pastor fair mo kajigir ku tu damar balai pi longa pile ye kalong ide kim don kam de Kadang balai kecing ai itu. ah Bagi jiksan subhan. kata ada favor tin paling favor de kata kalong tik ni kan cuma mentang ada ngai thu ba korat tak ada lesen senur inga kapil ta jikang ai thi di korat mo te beri korat mo te lau kan apli ya ka jikang te ada ngai thu you play bem na lawan yang subha tip tangi bekerja do ru tapi iki chip in star vi ki jikang apli no di yang semua ngadai ki beri ki tip bangai don jigade becan ba chip in star ngalit hakan no ko office ngai ada ngai yang lain yang wan song ni nama kirim no peniang nama boleh kitip bangadang langong as dia kata don ke jing dai buat play em pilai i lupa jam sobha jol what haga perthai ke hiran try wang spa bomhong nai bohok na kini di keport ada mai mentat island opat try ajanwan ngasi om try ajanwan ngasi kemen bau try ajanwan kau ngat try ngatip lu kini di keport men kerku yang ngam ong kenjado men kerku yang kenjaman sim chua bangan yo ki jing ai buat kisok jomen sim kilong ki bai ngi te tangi duai ai bu so mesim ju i ngamdan ke ni along fi bomdan dam dan ni ai bodon dam dan borok khandai pimla bandong ngadon jing i te ngamdan jing sha namar ke jing i ji ke permi jing sha ke jing i ji ke permi jing le sebun tadai namar kata pimla dam dan ni ai tingi ngam ong ai jing tang ke jing ku kan jado un try un sai fi jing ku ke bakan jam mesim happy but sisen kawan tu jing ku kan jam mesim kan jado tu kuslayu ke fin bam ke fin di ke fin kup try wang latip lupa kata lada ula panai ke beneng kendo mai mo si pastor si kredoi kata ke beneng lai te kendo mai rebi don kami yu mo Kebesusi kalong ba utau beri ubom dan wa kata ka budan ron simna. bar on iPad auto border si po Udah. Kata. kata ada ke Bible spa bomhok dai bohok hi yang ta rebi uta bom dan ni tang wei tang ta simna hadu kini lengop utu adon si po wang yang hap ai ta na tai bodon nang ai chu kadai kata teteng mo si ong kidon plit dang yo sungi bar om dan ni namar pimbait Jadi intau beruspa nang ruspa beduk ngap duk. Mo. Haka bagin jam sim. Ya ngejador sa. Bagin jam kalau mumtai. La kerku bukan jam mesin ngejador. Ika sam khat prak long tu ta balik isneng ngan le isneng ada orang lupa ta tahu penuburom dah ada orang lupa ta kata ada ngisu tu try cuma pilih isneng syukri boleh tapi kan sunnah mendan rangkaran kalau isneng tu try le isneng tu keriu kan thai ngap perkhat sa tapi hak por nem sniu ka yo ba mem ka de ka burus patam ka yeng sudan ka bam
Gibril terakhir dong ya likas itu gitu. Kadai kata teh. Kajing syam sobha ka jong blai kadai kata. Ngasih om deh. Haki yeng ba syam sobha jong blai MPNI IQ jaba he. Om deh itu Q jaba. Ui berit. Namar haki yeng ba syam sobha jong blai MQ jaga he ba. Kapaho kabam. Habam dar syam sobha IQ berit. Taruh habret japat. Kadai kata. Hangat try nak kurku. Jangan ni kecil ekran, hangat ni kapor. Wah, ini lagi jaga bang ini doai. Ni posto fe don ni na kintian. Kaddu stoma kare record jaka ba ngit bungi laji puli ba ko ngom ne sti nong ibru ko nong ban ri do ko bispo ko namaru blay umlong ubom hok bon klet jaka jingle jong phi bat jaka taka jinget ka ba phila pan ie jaka kerteng ga jong u ha ka ba phila sakri ke ru khoj bat phila sakri ru kani ga diga ktin ga jong blay jaka ba ngi kerna du mane jaka chisem so ba pa jisha ko ba no phi mengilai ngot chwa bat sangut pastor chot ngi diga bla kerku ba namar gidan phi pastor bla kerku ma te namar ba mangi ngiadan bagi pastor batai menemo sisha nado pas dang menshwa kamde mar bagi kwa mangi ma te ke jong do pastor kamde bangi bangin le kumta bangin sayo kata kamde pastor kade bet da kamen siem bada bangi skri pastor utrai kadon ru ka jingkeman abun ka jingkeman pastor ka jingker khu menta pastor ngi ango ublay hiyo we shanglang kum ne pastor ni kade ke jingker khu ba khrau tam do bada bangi don phi pastor blakar khu kinjam siem ngi roy kinja do ngi roy bangi san pastor bubur kilang dengan itu sekian bagi bang pet yang kepaman taru pinroy buat pensan haboro kilang. So tunat ya gaji keren gejong I pastor fair mo roy. Mangin doai ru ba pinyo I gejing roy. Ha gejing em gejong pi. Ada tangga way. Pencam sobha ya la gejong gejing em khmat jong blai. Long ki bayai ne. Blai don ban kerku ban ai ka nong ka kraw. Ya pi way. An IT hane ko pori pastor rang mo kani ka ski. Ba indoi. Hakan ni kapol ta jang iwe pi we. Ro bi met ke bapang ke basitom rong anget hakan ni gasgi. Try on pen kia hakan ni step pi. Un penieng. Judge ban ngi nget. Pinwan ro jing shakri. Ngidon jing shakri arteli hakan ni gasgi. Hang ni hasor ha mola ngidon por khode bije. Nang ta po janmit san baje hang ni nong thumai. Ngidon ro ha po sora ha ka por khode bije. Ha boy rombong ha ka por khode bije. Ngidon ni gini jing shakri. Ngi wer pi pila banwan. Ya ka ban ni sno ban kita jing shakri ban kumjuru. Hang ti hapo lau mai ngidon hang kapol khadoi buje bat kiwe ki jakaro ke Sinong tong oro. sa nong tong or khadoi buje bat kum ta ter ngidon mo ngi abon hagi jaka wan hagi jak sakri pini ma ya ka jingger khu ke ngai ti serang Chua mi ni duai wat puli na kani khtin ke jong blai ke ba khadu ani ko pot snat izaya ndu pun reo de kha bani kom ba ar kom ni ong trai ka bneng ka long ka khet jonga ka khndo ka jing yu ka jat jonga ka ba kumno ka yeng pin te yanga bar ka ba kumno ka jaka shong thaj jonga na ba yakini ki a baro ka khti jonga kala thau te kum ta ken ki a baro kila wan long ong trai henrei ha uni ubrio ngan khmi wat hauta ubasuduk bar basusi kamen siam bar ubakhnyo haga khtien jonga sna kata khtien ka jong blai blai wang hau ni ubrio ngan wan ban khmi hani khtien kasi ka ong ubasuduk ni khtien pareng ka ong humble uta ubrio ubapunret ubasu si akata kamen siam ka jong bakhtien ka jong blai ka ong ukhnyo haga khtien ka jonga ai begin long sha kita ki brio ka khni khtien ka jong blai ka kren ba blai unwan man khmi haga jim ka jongi bar kamjuru bar ki para brio ha bagi long ki bala ban shanya ha iba khindiat in long ru ki bala ban shanya ha ki bobon bar ngiat sha ga ni ka si ublai ndo kerku ublai unang kan tiu shu ya ga jim ka jongki tangane ka we angin long shi shabe bar ublai lagare ba pau ne lagare ha to bari ngilai baduai ani po pa jing ba banang ni wan khma ka jimne port in jesus christ no panim ji yo manango ime ko try jesus maman ko po ko try jesus me kren ko try ha ka jim ka jingi ka try lima ka ni khtien ka jomi ka try jesus ko long ka sharak ka khtien ka jomi ka try jesus ko long ka ta ka jing shai ha ka ta ka jim ka jingi ka try ka khtien ka jomi ka try jesus ko buan ra ka jingi kai ka buan ra ka jing snake ka ba pen bet ko try jesus ya ka jim ka jingi way pi way ko try jesus bangilaban ya ko try ta ka jing long janai ka jomi ko try jesus bangilaban ya ko try ta ka lenti ka jomi ko try jesus renget sha ko try jesus ko mani khtien ko try ka bangi kren ka ni ka ski ko try jesus ngai ka long ka jing ko khu ko try ki ba bon ko try ki pat ba ko try jesus ki ba pet bar ki ba snap ko try jesus
Jesu ya kan ka tien ka jomi ko try ngai sha ko try Jesus kan don ka jipun kan do ko try ha ka jim ka jom ki ko try kham dam e ko try Jesus me kren ko try na kan ka tien ka jomi ko try Jesus ai bangin long ko try kita ki bre ko try ki bala ban shania ai ba kindiat ko try Jesus bang ngai ko try bang me melala ban shania ai ba kindiat ko try ha ka ba bondo ko try ngai ko try ngin long sha ki try ki bala ban shania ko try Jesus bang ngai sha ko try Jesus bang me ko try blay ko try Jesus ban yo ban ko khu ko try ya ka jim ka jongi ko try Jesus ko mamla ko khu ko try ki shakri ki jomi ko try Jesus abang puli ko try ka jim ka jonki ko try Jesus bang ngai sha ko try Jesus ngai ke bana ko try ya ka ta ka jingkor khu ko jomi ko try halo ka jim ka jonki ka jingkor khu ko jong Abraham ko try ko Jesus ko try ngan bana ko try kan dalong ko try ka jim ka jonki way pi way ba ko maktien ka jomi ka kula ko try Jesus abakum ki khon ki jomi ko try abang khongo ko try ka ni ktien ka jomi ko try me wang ko try Jesus ka ni ka ri ka bangi don ko try ha ka ni ka shnong ka bangi shong ko try ngin long ki ba man bha ngin long ki ba kharoi ko try Jesus ba ki kti ka jongi ko try Jesus ni me ko try blame man bha o blame man spa ko try ba ngai sha ko try Jesus me pen long ki ba kri ong ki ba tadong ko try ki ba lo ko try ki ba po ko try Jesus ba ngin long sha ko try Jesus kum tau ding la thung ro ki wa ko try ki ba sei ko try Jesus la ki sla ko try man la ka yom ko try Jesus wada ko po jong jing ter khong ko try Jesus wada ko po jong jing kyang ko try ngin pep ban sei so ko try Jesus ma me ko try Jesus tau blay ko try ha ka jim ka jongi ko try ko mangi la ban yai ne ame ko try me ko try blay ban sei so ya ka jim ka jongi ko try ai bangin sei ki so ko try ki ba bha ko try nam da ka teng ka jomi ko try Jesus ngai ko try ka ni ka singir ko try ki dan ba pe ko try Jesus ya ka ni ka program ko try ki ya leng ba shibun ko try Jesus ha ka jim ka jongi ko try kam ta me ko try ka be le ko try ka ni ka do ka jongi ko try ha ka ta ka jing khot ka jongi ko try ha ka ta ka jing phang ka jongi ko try Jesus ai ta ni ka we ko try ba kin wan man khni tang shemi ko try ba me tang ma me ko try blay bala bala isne ko try ya ka jim ka jongi ko try Jesus ngai sha ko try Jesus try me ko try blay ko try Jesus bala le isne plat ya ka jim ka jongi ko try ko mamla khular ko try na ktien ka jomi ko try ling ba ta ka Jesus nam ka jomi ko try Jesus mo pen khyani ni pen bana ko try ka ni ktien ni pen bana ka ni ka jing khular ka jomi ha ka ta met ka jongi ko try me pha ka ktien ka jomi me ta me pen khya ki ko try aba ki don ka ni ka jinget ha me ko try na ngai ko try ka ni ka jinget ka jongi ha ka kteng ka jomi kan pun subha ya me ko try men na ai nong ya ka jim ka jongi ka buram ka litang shemi ko try kan ka si ni pang ni ni boro tin Jesus Christ pun jingi amen bari sha try nong kerku ya ga jim ga jongpi kum juru ga jim ga jungi i we pi we bangin se syambyang shibet apo molai ha ka por khawi bije mistep bar kum juru apo nong thmai ha ka por san bije janmet 1 mani lekman ha kini ga jishpri ha molai bar kum juru apo nong thmai kum baktien ga jong blai kong he ron muslim hang ta garang ji plai lot bar ngai sha bangin wan man shakri ka teng ga jong trai kina ma sha kita ga jing plai lot ha ka jim ga jongpi ubren yo ban kerku ya ga jim ga jongi ba ga jim jongpi we pi we kubri shibol